na ka jingja sha shimno ka jingem I hybrid in sapira lingdo maunai haki riu trangsnam ibalaja nalayeng men hakakat sau tarik nai lur arjar husan bad ya ka med yap jung I la labno haka step ka khatsan tarik nai lur arjar husan na ka wei ka chaka langum jong ka wei ka yeng ka badang sna ka bodon hanongra nong lumbre na ka liang umintirang ba ka jela konrat ke sangma ulapinmi ya ka kerwo lengba ka Facebook page jongu hakani ka kerwo ka bau mutirang ba ka jela ulapinmi ya ka khatsan tarik nai lur arjar husan ulapin pau ka jing songsi alo kani ka jingja ha ka bau lap tharu ya ki pulet bagi deban penlong ya ka jing toket ka bau pnia ban lap I ka bodon kti bale ya kani ka kam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakaba